Hadien ba ki Khasi kiba shong basa ha Mumbai ki la ïohi lyngba ki lad pathai khubor ba u Bah Hilarius Mukhim, uwei na ki nongrep synsar na ka thaiñ Ri Bhoi, uba la mihkhmat ïa kawei ka Farmers Producer Organization kaba tip kyrteng kum ka Basuba Broom Producer Company Limited, u la don ha Mumbai ban die ïa u synsar ba ki nongrep ki rep na ka jylla Meghalaya ha ka ïew pynïnam kaba la tip kum ka Mahalakshmi Saras 2023, kaba long ha Mumbai naduh ka 8 tarik haduh ka 19 tarik u Lber 2023, ka long kum ka jingpynithuh ba dei na ka jylla Meghalaya ba ki nongrep ki pynmih bun bha u synsar. Na ka liang jong kine ki Khasi ba shong basa ha Mumbai, ki la wan ban ai mynsiem ïa u Bah Hilarius ba ki dap da ka jingsngewkmen ba da u nongrep u wan shaduh Mumbai ban wan die ïa u synsar na ka jylla Meghalaya. Haba ai jingkren, u samla Rangjit Khongsar bad u Bah Ibanshan Basaiawmoit ki la ong ba kane ka jingwan die u Bah Mukhim ïa u synsar shaduh sha Mumbai ka dei kum ka pliah ding kaban pynkyndit bynriew ïa kiba bun ki nongrep ba ka la dei ka por ba kim dei shuh ban dang shaniah ha ki nongkhaïi ban die ïa u mar rep jong ki, hynrei ki nongrep da lade hi ki dei ban wad lad bad ban pynïaid ïew hi ïa u mar rep jong ki khnang ban lait na ka jingshah khñiot dor. Ki jong nga ki briew shane kim pat tip ïa une u synsar. Long nai nai une u synsar. Long une na shapoh, une kyndong shapoh Meghalaya. Long kata ka daw, ïa peit, ïa khmih bha, ïa peit, ïa thied, ka bit bha. Nga sngewtynnat shibun. Sngewkynjah, sngewtmang, ngam pun pyrkhat ba kine ki, nga don ki para Khasi. Haba nga wan mynta ngi ïoh para Khasi ki wan wad ïa nga, wan wad ïa ngi ba ngi sngewsngain sngewtynnat ba don para Khasi ki wan wad ïa nga. Ki ïohi hapoh ka YouTube. Wan wad pat ïa nga shane, namar ki sngew ba, ki sngew jan, ki sngew, ki hap sngew dei para jait. Baroh para snam para Khasi para. Nga sngewmane ba ki para nongrep ki dei ban ïa pyrshang katba lah, ban ïa bud kumba nga leh nga kumne, bad ba ngin shu ïa thaiñ, ba ngin ïa pyrshang ban pynïaid ïew sha kiwei kiwei ki jylla, sha kiwei kiwei ki jaka, nang mynta ka liang kine ki nongrep ngin kham im, ai ban shah khñiot ha ki Marwari, ne ki malik kiba thied shnong, ki ka dor ki thied ka kumon, ki sngew ban kyntu para nongrep ba to ngin ïa shim ïa kane ka jingkitkhlieh, ban ïa pyrshang ïa ka lad lynti ban shu, bad ban ïa supply sha kiwei kiwei ki state. Ka liang ngi nongrep ngin kham ïoh jingmyntoi. Nga dei Yanit Khongsar. Nga bylla shane sha Mumbai. Te haba nga ïohsngew ïa kane ka trade fair, nga shu wan visit. Nga la wan visit nga ïohi ïa ka Meghalaya stall, te nga ïohi ïa ki synsar, nga ïohi te nga kmen. Te haba nga ïohi ïa ba lyngba kane ka jingwan rah jong i ïa une u synsar, i la long i kum i pliah ding iba rit ban kyntiew ïa ka ïew jong u synsar. Lehse nangne shakhmat kan sa nang kiew. Namar ki synsar bun ki leit sha ki, no, Marwari, nongkhaïi baheh baheh. Te ma long kito ki khñiot ïa ki nongrep, te lyngba jong ine i bah, lehse in nang lah ban pynmih, ban ïakynduh briew lyngba kane ka, kane la long kum ka sample. Lyngba kane phin ïa long in touch, phin ïa long don contact bad ki te. Lehse phin ïa in touch bad ki ban ïa, kata ka ïa dih ïa thied te nga ngam da tip bha, lehse kan nang kham bha nangne shakhmat. Duk thymmai te ban ïa dih shimet shimet nga shem ka jingeh hi. Te lada ki ïa unite kumto, ïa tui ban ïa dih, te ka kham bha. Kan nang kiew ruh bad ka jingïoh mynsiem kan nang bud. Bad kata ka jingïalong jngai iwei na iwei. Namar katkum ki long shuwa mynshuwa ki dih ne, phi phi dih 150, nga nga dih 120. Shah khñiot ha ki nongkhaïi, te lehse da ïa tylli kawei te kan sa kiew. Ngi tip ïa ngi, ngi rep, ngi rep kumno, ngi riang kumno. Nga dang lap mynta, nga ïa rah u synsar shane ba pyn encourage kin, no, rep, no. Ma khnang ba kumar pyn ym shim kong shu tang mahajon. Te bun ma phi la supply shane. Ko ïa nong ka long double jong phi. Naba nga peit kum sha Bhoi Nymbong nga la im shuto. Ko ki ïa nong ki mahajan ho. Ki ñion ïa ka dor jong phi kan. Te ka jingwan jong phi shane kum phi leh ne shu long nga ïaroh. Leh ko hasan ma buli ba. Ka kiew. Ki jingïarap jong phi kan. Ka wan direct noh kan na ba phi rap wan poi ki jaka phi ne supply direct. Ka kiew ka rap ko jong phi kan. Ka wan sensar. Ju tip. Sai la dik sien ko ki tip ba u saw long kumne. Mada nga da Delhi. Experience ka long ba kim tip u kwai. Rah sien Wayanad. Nga i pat lagi wai uni ïa. Sa tip u kwai. Te mynta nga shem ne ko ar sensar ka ju sa tip lem sa u long kumne. Ta ïaroh phi ki nongrep ma. Da ïarap. Skhem bun. No supply mynta ïoh lap ne kan sdang phi kan nang ki suspend. Sa ita.